ka State Youth Wing jong ka Voice of the People Party lani VPP ha ka sngi ublay ka laay jing kershan ya ka senglong kami ka ringi shillong ha ka wei ka raj bakendit bante lakam ya ka kam bi an halum shillong kani ka join operation kalalong hadien ba kinong shong shnong kila ujor halor ki kam bi an ha kani ka jing khanra lalap ya buntali ki jingya jaka jingya le kai gambling kinong di kyat bi an bat ki jing kan show kyat ki babun bha ha ka palaburi aklau rayo iru bun ki kali bala penyeng harut surok ke balawan ra jing ya kanat kali bat jing ya kinong lej nangwan President jong ka VPP State Youth Wing uba marbut khar ulaong bakila tuklar hadin ba ka senglong kami ka juya kendu jing ya penthut ha ba ka persang ban le kum kini ki jing khanra menchwa ulaong ngila tuklar ban kershan ya ka senglong kami ka bujusha penthut bat be no kini ki kam ki bu jing ma ya ka jing ya ra bat ka jing skan jong ka imlang salang hakani ka raj la kurup bat penjulor ya bun ba ki kiat bi an lalap ru ya kawai ka jing show ka bhe bha ka badon da ki hajar tali ki plastic container haklau lem bat ki chaka di kiat balasna shipor bat kawai ki kali ka badon jing ya dei bat ka jing ya le kai khalai ka tu ka ni ki briw ki la phet chaklau hadin ba ka kinhun ka lapoi uba marbut khar ula maham bak ni ki kam kham tam ha ka sngi kut tayo ki kita sniu ya ki samla bat ki pin sniu dur ya kalum shilong kum ka jaka jingo kai ula kintu ya ki badon benta kini ki kam bat sange no mardor dak pamaham ya ka jingale persha ka puting lada ki jingale bi an ki dang yai puteng hakaju ka por ka VPP Youth Wing bat ka senglong kami kilarai ban yai puteng ya kum kini ki jing khanra na ka por sha ka por ban pentikna bakathan kan laj na ki kam pat ba ki ba pen sniu